Khublei ïa phi sa shisien sha kane ka YouTube channel jong ngi. Ki khubor ki long kumne. Uwei u riewspah ïa uba la tip kyrteng kum u Rawon Martins u la kidnap ïa kawei ka riewkynthei bad u la ïalam ïa ka sha ka ïing jaka sah jong u bad u la set ïa ka kumba katto katne taïew. U la set bad u la shoh ladat ïa ka bad u la byrngem byrsit ruh ïa ka ba lada kam treh ban ïeit ïa u, ka lah ban im sa tang kumba 6 bnai ei ei. La kan ïeit ne yn shah pynïap noh. Hynrei kumno re kumno, kane ka riewkynthei ka la ïoh ban phah ïa kawei ka message sha ki paralok ki jong ka. Bad kumta hi, ha u December 29 tarik, la kem bad bishar ïa u Ramon Marcio Martin katkum ba la report. Te ki khubor mynta ka sngi ki long tang kumto hi, te khublei shibun.